Ym tang ha ki ri phareng, hynrei ha ri Khasi jong ngi ruh ki lah ban leh ïa kane, ïa kaba ngi tip kum ka jingïakhun wrestling. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi dang wan thymmai ha kane ka channel, sngewbha ban ïoh ïoh tu subscribe button. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad kaba phuhmut bha ban ïathuh ïa phi ha kane ka video. Ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba la tip bad ithuh ïa kane, hynrei kane ka video ka long kyrpang tang ïa kito ki bym pat tip. Ha kaba ha kane ka video phi lah ban sakhi bad phi lah ruh ban ïohi da la ki jong ki khmat ba pleng wat ki Khasi jong ngi ruh ki lah ban leh ïa kane. Ha kaba la pynlong ïa ka hapoh ka ri Khasi jong ngi ïa kane ka jingïakhun wrestling. Ha kaba ngi la ïoh ban sakhi ban peit naduh ki por kiba mynshuwa ha ki TV, bad mynta ngi lah ruh ban sakhi ha ki mobile phone ïa ka jingïakhun wrestling kaba ngi tip kum ka WWE, ka World Wrestling Entertainment, kaba la pynlong da ki ri phareng. Bad kumjuh ruh ngi la tip bad bna bha ïa ki rangïakhun wrestling kiba pawnam ha ka pyrthei, kiba long kum u John Cena, u Roman Reigns, u Randy Orton, u Brock Lesnar bad kiwei kiwei de. Hynrei ka long kaba sngewtynnat ban ong ba nangne shakhmat ngin sa lah ban sakhi ïa ki rangïakhun wrestling Khasi jong ngi, ha kaba ïa kane ka kam ki la sdang mynta. Bad ngi lah ruh ban ong ba ha ka phareng ki don ïa ka WWE, kaba ngi tip kum ka World Wrestling Entertainment. Bad ha Khasi jong ngi pat ngi don ïa ka KWE, kaba ngi tip kum ka Khasi Wrestling Entertainment. Direct na ka Brock kick na ka dur jong u Hubert. Ïoh u BNM. Mynta u shim BNM ban lympat ïa u Hubert. Ïa kane ka KWE, ka Khasi Wrestling Entertainment, la pynlong ïa ka da ka jingïalong paralok, ha kaba naba sdang ki don lai ngut shi paralok kiba la sdang lane ba seng ïa ka. Kita ki kynthup ïa u Ronald R Langstieh ha ryngkat ki arngut ki paralok jong u. Kita ki long u Nightstar Bon Khong Malai bad u Richard Kharbangar. Nangta kiwei pat de ki member ha kane ka KWE ki long kum u Chance Kem Kharbangar, u Synran Mickey Khong Malai, u Hubert Kharbhih, Evening Star Khong Malai, Freewill Warjri, u Wallam Kharbangar, u Ruby Kharbhih, u Banyalamphang Warjri, Banmaitphang Warjri, Matthew Warjri, u Juvin Lyngdoh Nonglait bad ka Lydia Warjri kaba long ka announcer jong ki. Reveal ïa ka belt, kata ban ïoh ha ka jingïakhun kaban jop ha ka next event. Ïa kane ka KWE la sdang ban pynïalehkai nyngkong eh ïa ka, ka dei ha ka 15 tarik jong u bnai August u snem 2025. Bad mynta ïa kane ka jingïakhun wrestling ki ju pynlong ïa ka ha ka madan football jong ka shnong Mawkriah, East Khasi Hills District. Bad kin sa lah ban pynlong ïa ka ha kiwei pat ki jaka nangne shakhmat. Superman punch ïoh bam na u dieng. Na direct na ka khmut jong u LJ Style. Mynta u Khlur la rung mut ban rung biang ha ring. Bad u Khlur la shim syndon ïa ka pyrnam. Bad u Wallam ai lad satia u kdew. Kat haduh mynta ki don haduh 15 ngut ki wrestler lane ki nongïakhun wrestling. Bad kumjuh ruh ki dang don kiba don hapoh jong ka training kiba pyntbit ïa lade khnang ba kin ïoh ban rong ha ka ring lane ka stage ba kin ïoh ban ïashim bynta ha kane ka jingïakhun wrestling. Ki don ruh ïa u general manager, referee, announcer, production crew bad kiwei kiwei de. Kine ki long tang khyndiat ki jingtip shaphang jong kane ka KWE, ka Khasi Wrestling Entertainment, ha kaba ki para doh para snam kiba long ki Khasi kiba la sdang ïa kane ka kam. Bad kan sa long ruh shi bynta kum ka lad ban ai kam ai jam ïa ki samla Khasi jong ngi kiba kyrduh kyrkam kyrduh jam ha kine ki sngi kiba mynta. Kumta na ka liang u Dreamer Sport Channel u ai ka jingkitbok kitrwiang ïa kine ki para samla kiba la sdang ïa kane ka kam ba kin sa nang kiew nangne shakhmat. Bad kumjuh ruh ka jingkyrpad ïa ki para doh para snam ba phin sngewbha ban ai jingkyrshan ïa ki khnang ba kane ka kam kaba kin sdang kan sa nang kiew bad kan sa nang poi sha kata ka thong kaba ki don ha kane ka jingsdang jong ki ïa kane ka jingïakhun wrestling hapoh ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi. Bad ka jingpyntip ruh ïa phi ba ki don ïa ka YouTube channel kaba kyrteng Khasi Wrestling Entertainment. Kumta sngewbha ban peit ïa ki video kiba pynmih ha kane ka channel. Bad sngewbha ruh ban share, like bad khamtam ban subscribe ïa kane ka channel jong ki. Khublei shibun ïa phi kiba peit bad sngap ïa kane ka video. Ngin sa kynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.